gas ki bathamai ki long sunspa ndai puai ki bala recover ki long arspa arfufra paro ki active case kelum lang menta kasni ki long lai hajar nyuspa arfun reu badna kini hapo iska sales kidon ar hajar sispa arfuai po ribhoi sanspa a ki bakhlat no nadu menin janmet hadu menta mensi kilong khat phra badna kini khat phra hapo iska sales district kilong khat reu East Janta Hills District, Iway, but West Janta Hills District, Iway. Ngilaya discuss, ngilaya keren, sani. Ya kajing long, kajing man. Jong kajing sapriang state jong uneu kenyang jingpang. Hapo kajela jongi barok kawai. Kumta ngila shim ya karai menta kajanmit. Ba ya ka lockdown kaba ngi extend hadu ka khat nyau terik sgi nengkong kabanwan hadu san baje menstep ngilarai bangin penjelan susu nadu ka khat nyau terik san baje menstep hadu ka arpo sau terik san baje menstep jong une uju ubnai kadau kabangi hap bansim ya kane karai kalong hadin bangilayo bangilayo ru ya details baro na keleng saudong jong ka district East Khasi Hills but jong ke jela mekla jongi baro kawai hakabedai bat kene ke lockdown kabangi sim karai na kaleng sarkar ha review meeting kalong specifically ya ka East Khasi Hills ba ka stock jong ka oxygen kumbalong hadu menta na kaleng jong ka state ngim don jingkhuslai hakine ki khendiat sngi ki banwan bat kawai ka bangi kwa ban nang penbon su ya ka stok jong ko oxygen ngakwa ban pentip sepi ba ka state government kala state su sahan reu teli ki oxygen generator bat barok kini ki reu teli ngin install hapo ka civil hospital Shillong. But daka bangile kumta ngibu ia ka target balakum dukum no hakane kata yo banwan kini ki oxygen generator kin tray kam no hapo civil hospital but ya kitu ki cylinder ki bangi jupundot kam hapo civil hospital nginla ya ka ban spare lade ban pha syakleng ki jaka jong kajela mekla jongi baro kawai hakabaya bat kajing penmi yaki oksigen ngasngau bahaban pentip baki oksigen generator na kabentak ki lightly ki district headquarter kabenengkong katura kabaar kejuai bat kabalai kan nongpo menta kiladon halenti banpoi syaka jela ke jongi nakaliang joka health department kala penkre syat nak mentaban install yakini ki generators bat ngikermen scam
hakatayo kabenungkong jong ubenai ubanwan kabamut ubenai jun nginla ya kaban pentrekam ya kini ki lightly ki oxygen generator hapo kini ki lightly ki district headquarter cluster lane community isolation centers kini ki centers ki bangi hap ban krit lani ki bangi hap ban bu kalong kat kum kajing idon kam ha ki jajaka ki ba idon kam bad yakane ngila aibor ha ki deputy commissioners rengkat bat ki BDO rengkat ru bat ki nong sensar snong ki nong sensar thau ki bor snong ki committee snong bangin pet ha ka jaka ka ba idon kam bangi dei bandon ya kaneka isolation center khnang ban pensuk namuan ya kitu kibayo ya ka positive case kabangi ong mild symptom lane kabangi ong asymptomatic lane kibangi ong let's say haka category A lane category B kibam da don kam ba ngin pha ya ki siapo ki hospital la kalong ha district lane la kalong hapo ka state level barok kawe but haka jingbo yaki bakum kini ki isolation center ka sorkar kan sa ai jingarap kat kum ka jing don kam jong kini ki centers hakeleng jong ka jela ka jong ni but kabangi plan syu kalong ba hakini ki centers lada i don kam ka team nakaliang jong ka health department let's say lada ka situation ka ong yangi bangi hap ban provide what ye ki concentrator su nakaliang jong ka sorkar ngi perkhat ban ngi long ready ban le kumta